ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ki pait ba nong Shnong jong ka Shnong Panaliar Jowai haga step jong ka khat santarik ubanai nailor arajar arpuai kila sakhi ye ki artli ki Shrieh ya ki balatip kum ki kap langgur ki badang wan wat jing bam hajan ying jong ki breu hakani ka Shnong layo i bakini ki Shrieh kila runsit masti ru halor ki tanat ding klem kano ka jing shep ding nado balas dang ka jing khang dam haus nem arhajar arpo kini ki Shrieh ki jusmat bha ban lej wat jing bam se ki jaka badon ki Shnong breu kani ka jing slur jong kini ki merat khla ban tur se ki Shnong basong basa ki breu kalong na mar ba ki breu kim ju penyap shu ye kini ki jaj merat ki bajuan poi na kapor se ki Shnong ki thau hakabaya dei bat kani katanat khlau jong ka sarkar jilla kila kerpat bat kenturu ye ki pai ba nong Shnong bakim dei satya ban penthut bat ban penyap ye kini ki merat ki bawan poi se ki Shnong basa ki breu nakaliang jong wahe Shnong ka Panaliar uba rikoma arkiu lalu ula kentu ye ki nong Shnong bakim dei satya ban penyap ye kini ki jaj merat bala mahamru balada ka dorbar Shnong kalap ye ki no ki ba penthut bat ki ba penyap ye kini ki jaj Shrieh ka Shnong kan kem bat shan kuna bat hadin kata an sa shu IT bat ye ki badan kiti shakibor jong ka ain neliang ke Shnong Panaliar kentu ge warok ginong Shnong yang ka kamjo ki perlok ki wan na jan na jengai wa usnyau bhapi upenne pensa i ki merat klo ki em hopo put usam yang ke Shnong kamtam heni por wo yo i de wan gini ki Shrieh yo pela hopo ke Shnong ge yang i kat wan wo yo sup wo yo tempang ye ki klo ki jam ho em kam ki tai ki chet mara snyau bha hampen si hampen chitam hampen wit iki wai ba hampen nyap iki dan eliang yang ngala kentua ya waro uwi pukawi masnyau bha ye kre lang go ke Shnong hi gabo ge jing maham go bha walar cham ye ki wan ki wa percha ye ni yo pensi ki wa penyap ye kita ki mara u dani ge kuna ko bha wai ba heju ipor daw ikti chika an yo u penkre kam kat kam ki kendon yang ko wildlife tekentu yo waro kinong Shnong yo waro yo pa ye gani video wasnya bha em ga te mensin maya yaki marat khlo khnang wa yo u yosuk ke Shnong ga thau hiro ko wi khnang wa yo lek na ko wan ke jingjia ko snya si yi i hadin habot kentu ye ye kre lang yong phi blechpu